Kakasi Students Union KSU Employment and Monitoring Cell bat nehu unit ha kakat praterik unailar kilalait ban bo dekador khas of Vice Chancellor School bat North Eastern Hills University UPS Shukla ban kentu bagajing penteri kami ke National Education Policy NEP 2020 kamde ban kata yaki samla pule yaki nong hikai badiki college pok ke jela brok away. Habakrench kilat pathai khobor usamla Ruben Niger uloong bawat la kanehu kalayai penpau banya syakmat ekjing penteri kam ya ke NEP Henry Kumbala pau menta kidan shipun ke jerwat kamtam habede bagi selebes usamla Ruben ulai thu banakaliang vice chancellor ula pentip bu lalum shipun ke jingelang hapreng ki principal jangki college bat ki bor sarkar banya peliu jingmut halor ke jing bagi college ki sngo bagi ya kendu ban penteri kam ya ke NEP nadu mentau snem KNEP kadang don ki jerwat hang ni hang tai kum ki syllabus ki 4 biang bat ki materials na kabenta ki khana ru ki 4 biang ki guidelines jong school ba ki 4 syai bat lapau ru ki noi kai ru ki persya e jing thmu ban penteri kam no ya KNEP na do mentau benai laong samla Ruben university halor IR benta kata kabanikong kalong halor ka recruitment proses jengki gambar lak prepare bat ka baar kalong halor ka NEP de kabanikong halor ka NEP jingtung kam boka North Eastern Hills University kibala advertise kala mi ki gana kibala dem ki post kibala kum nakaliang associate professors ki assistant professors but kiwi katung ki jinglum kubor nakaliang paseng kila don ki anomul ki jingbakla nakaliang ka administration ki bapher hakaba nakaliang screening committee ki don ki applicant ki bala submit ya ka application juki ka ba kila biang kat kum ki UGC guidelines hindrei pan nakaliang ka screening committee ka kam sim pensyai wat lada ki sha reject ni sha select hindrei hadin kila don ka kes po high court halo ta ka benta wat nakaliang ka university kala apek ba parman ya halo kan ki benta bat kala address sikini ki boro bat nakaliang do paseng nila dawa ba nikong shop di banyu shop tara jela dalat kenu welcome preference ke di ban ai ki ban kaliang ubisiru kubur puloi ya kata long ba nikong shop bi dalat don mun ki qualify ki nu di post ke associate assistant professors ka university hi ka long ka banikong ka ban pedang ikong kita buat nakaliang kaseng ru ni ngihun ya kata ka jing dawa ka jungi nakaliang kaseng hi ke bangi long pikir bah kadi halo kajing long jingban jukina nomor ba kani kajing long jingban minta kalong ba apakut kasi kajing dunong kadi tang jungkuna nakaliang kasing ni dawa ba UVC ru udi ban sngap ikin hikai kajing ye baki kila address shu ba kajing bambiang juki syllabus kajing bambiang juki materials UVC ru la penchai ka tu bani halo kita ki benta handrei kadi bandon ke confrontation no happening ke university happening ke sarkar jela bah happening ke university kanang bah kabukut resmi kunki academician hi boro bangila ban wan haju kamit banya keren bat ngila ban ke babhatam ngila ban ai pat syari khina ke isu ko ong ba kadi belum uniform by penteri kamle belum pasli ti habangi mentapat dan college ba tre dan college pak menteri kam ti kadang don ha kajing tot kuno fi ipat ni beta kat kum kajing lung kubor ti nomor bangir mila kendu ya kat kuni colleges bat ni don bukiles ba juga manage juga meeting ba borok ki principal hi jong borok ki colleges si kila priang ya kani andre hot kajing pedang jukiru kam simut ba kila la ban penteri kam takadon kanu kajing ye ka ni nakalang ka jingelang ka ba ada education minister ka sarkar jula ka pedang ba takadon kanu kajing ye ki keluar ban yarab ya kum kita colleges andre ki di ban persang ba kita kadon kanu jing don kam ne kajing yarab kila ban penchai shuri so jang university ya kata kajuhi ni akran mentan ba ni haki press release ki bala adab ni ba ofisi ong ba umla ban khot ki university ki yang pun ban discuss ni namar ba kat kum kajing keren chu ba uang ba MCT ki ha ba ka jurisdiction jong ka North Eastern Hills University Henry kata Henry hadir kajing keren chu ong ba kajing ong chu kam simut ba
kiwi kino kai kimla ban pin kimla ban wan kendu ban pin ya kecing ya jongka NEP but ukloi ban ya discuss akan poru ba ni yang kai ni kinu hulu bakin wan bakin discuss halor kacing ya jongka NEP kam syung ba penteri kam long open ban debate dari ong ba kidi ban wan ban discuss ba haba ha ini bentar like the key kim ai ke no kalang persa ki umum tep ka te kata bini ong ba ki di ban wan chakman but ha ju kapor ka sarkar ka di ban convene ka meeting sibet nila ban pindu education minister ban pusmo kata ka ju hi ka phang ba ki di ban convene ka emergency meeting kanang ba kanika kejingen long kejingman apa ka sarkar ka university bat kinu kai ka di ban kut no nang nam ta ka benefit hi ju kuna nakaliang ni ka sanatri selesai simtip ba ki padi kini contoh nakaliang ki bagi persa directly dengan nak ban kata anda ya kinet free community ki don ki orientation program kumnu ban implement ya kini de bak ni la dengan ban yang saka ban ba kidan kedingi di ban wan apo kami cingkren kini hikai principal ka sarkar jelabah university bakumnu ban penteri kam ya ka NEP klaim kini jero jingwa de kidon kini jero de kidon kijing ke katun gua kini hikai kala apun sku de ban address kita ke issue ban de ban solve no nomor ba dengan issue ya sa kumni kamot kindon ke kajing du nong kan de ki ikna nomor hadu mentai ki kena de kilit chai ka college ki ba ki jongki ka classes kilong kini hikai kindon ka habu si kan de kan jing nong ki kena